Ke MDC kepala job la laisin linter na Nongshiken constituency ke badairu ke kertong jong ke NPP na Nongshiken kong Grace Kharpuri aga singit ho ding kalong badai ke jing shaniah jong paidbah bakla yo ban job laisin linter kum ke MDC ke than badru ban bat kum ke executive member hakitanan baper habakran matkilat batai kubor hadin bakladap bantap kerteng ha office rikam jong SDO civil penursla civil subdivision ke Congress Kolongru bakum ke executive member kadla don bentaru banwanra bon ki an ki biadai na ka benta ki nongrap nangta na benta ki kur badru ban pen ko bor ya ki nong sin charge nang bad kumju ha ka dor bar kur ki seng samla bad ki seng long kami kumta Kolongru ba ka kam hi kan batai khamha shushu bat ka shaniah hagi paidbah nong thap vote jong ka Nongshiken khanang bakanla bantrei shushu na benta ka constituency badru na benta ka council hi baro ka way ni habangi wan ni le chau paidbah habangi face chau paidbah ni le chau paidbah da kanong rim te kum ka MDC ka balabat la lai term hang ne po Nongshiken constituency te hanga shimet hi asngau ba kabaning kong ni de benyo ke jing shaniah no paidbah te habangiyo ke jing shaniah no paidbah ngasngau banong ban apen sngau thu yu tau paidbah ba sha alam bakla nakaliang ka chonga ngasngau ba kam dadon kam than banong ba upaidbah usha alam bakla namar bale upaidbah jongi jokani ka than ke jongi kilong ki paidbah ki bashamphang ki paidbah ki bastan bat kum bangala job lightem ki paidbah ki penjob yang halor ka nongrim ke bede bat ki kam ki banga shakri ya kani ka than bat ka banga shakri yo paidbah ti ban pensau thu yo paidbah pade habede bat ka party NPP hanga hi ngasngau ba kam don jing tapi namar bale ka party lele kade ka uniform ka bangi pang nga tharai ka party lele kam don benta kanu ka lese ka banong ka bancha pinthobria namar bale kumba PUE ka party NPP ka bayalam khmat ikani ka sarkar ka jongi kalale bon kita ki banwan ra ki jing mentoy na banta kani ka jala ka jongi hanga hi marwe shimat ka jing pen sngo tho bakla yo paidbah habayade bar ka party NPP ngasngau ba kani hi kade kabut jongno ka banganum mo nganum kren long persya yanu de kadi kabut jongno ka bakwa ban kani no ya kabor na ka party NPP ka bayui bakani ka party bakala trei bha tang minta uni kani ka term re nadu arajar khapra pide ban kan mau ka party NPP ka don ha kabor nadu arajar khapra tikini ki bakwa ban penyalam bakla yo paidbah hanga hi shimet ngasngau kide ki bakwa bor yala di ki bakwa katakan nam bat kaburam te nganget scam ba upaidbah jongani ka than kinum nget tepi khamtam mo hagani ka por ngakwa bangan ong yo paidbah habai de khamtam bat kini ki ui ki social media ko mong no pi kini ka social media kala pen job shisha tepi ya kani ka sign perthai hakipor kisnem ki bala le ngam de ithan ba kata ka social media kan long hadu kani menta kilaya lam bakla bet lingba ka social media ban job election ru iman ki ko ban job through social media klem kanong rem ringa ngale chopai ba da kanong rem ka baskem ka ba upai ba undang don ke jing shaniah yanga namar yangi kum kinong mi khmat ba upai ba ola jet ka kamram ka jongi ka de ka bangi de bet bangin tre hok upai ba ngin shakri hok upai ba bat nagaliang ka jonga ngasu komen hadu kata ru banong katang ka jing shakri upai ba andre habo upai ba ola pha yanga sha police council bat kum ka iya mencha changtai police council ngasu komen hadu kata ka bangi lala ban achieve bon tili kita ki jing ang note ki jongi ki sen jam ki banwan ra ya ka jing kala na benta ka jat ben rio kita ki sen jam banwan ra ka beta ka lawe ka ba pernai na benta ka jat ben rio ka jongi kumba PUE habaya day but kini ki act
kibangi layo I kajing menjur na ulat. Kani ka biggest achievement ka jongi. Khamtam me kani ka Khasi Social Custom Lineage Act 23. Kani lele kala long ban pen kubor hadu kata-kata habayade bat kariti ka dustur ka jongi ban bha shushu kariti ka dustur ka jongi kawai ka bakongsan kadai habayade bat kani ka mo kamde kata ka banong bakabangi syunget handai kala dei shisha kata ka ba ngila practice kalong kariti ka dustur ka bangi ai jat chaka kami kani kalong ka bakerpang bha ka jat ban riu ka jongi te lingba kani ka act ka bangi dang shudep yo ya ka asen na o governor ka amendment act dengan ngit scam ba andang la ban pen bha shu hakipor kisnem ki ban wan ka wei ka act ka bade ka ba kongsan bha na bentaw nong rep ru kani ru kala de ka wei ka achievement ka bangi ngilala ban achieve ka bayade bat kani ka establishment and control of market acts ka amendment jo ka market act 2023 ka bangilala ban ne bon ken pen bha shu ya kani ka principal act khamtam habide bat kinong rep kumba phi kinong rep kilaot nakapor sa kapor habayade khamtam bat kani ka kilo te kani ka kilo ha kani ka kantiru ngilala sendan ban pendo lingba kani ka act badom tang kata kumba phi yoi ba ha kani ka jala ka jongil ajale kita ki benami te ha kani ka act ru ngila de beso ike section ba kumno ban control ya ka benami Tegi bon kiwe de ba kumno ban penwandur habede bat ka khai ka pateng lingba ka market act te kawai ka bakong sanro kata ka act ka bangi ngirang shudap ban yo ka central governor kadi kani ka KHAD establishment of ilaka hi kani lele ka bakong san ba habede bat kani ka sinshar tenrai ka chongi te mo kumong no mentai kirong bakur kiladon la ka jong ka role kis seng samla kila don la ka jong ka role ki seng kan thai ru ki don la ka jong ka role habe halor jong kani ka act ka bangi dang shuyo ka ching menjor kani phi namar kani ka sanchar tan rai ka chongi am kalong ka bakar pang lada ka ain ka basenjor te nge ba long ka sanchar khadaru kalong ka basenjor ndre ha ba kani ngila don ni ka ain ka ba lapin ku bor ya ki dorbar shnong ki ba pher ki kle nong sanchar hadu be de be ki rong bakur te kani ka peni ka ba kani ka jaj benreu ka bakar pang ka jongi ka ba tip kur ba mo ka baong no ne kani ru lingba kani ka act kalap la bat penwandur namar ki kur ki ba pher menta ki la hapo ka jinpet ka jong ka district council but ki day bet it's mandatory ba ki day ban register yala ki jong ki kur hapo district council kani ka ban long ya se ban penwandur ban streamline bet ya kata ka jing long kerpang jong ka jai kan ri amal bangatip upai ba jo kanong skin constituency kidang don kam hi ya ikong bat kidang shaniah hi ya ikong namar ba hanga hi kadi ka kam hi ka ban patai mo kaktian kamda mentoi than ka kam ka ban sabatai lut ike bat hanga hi ngasngo haba phila le ka babha ninyo ru da kanong ka babha bat ubleiru hi unsa le ya ka babha tam unsa ai hiru e kata ka babahatam but ngangit scam bangaru ngan job bet hi ngam numong bangandu jikermen bangandon kadung ka jingarta tin banganum job namar ko mga ong ipi bakipat ba jong kanong scan constituency hi kidang don kam ye iko but anda ngala job di kidang bon kita ki mo ki departments se ki ba pher ki bangidang hap an pen bha shu habede baka market department ngongi lala ban pen bha habede baka ilaka ngi lala ban pen bha habede baka fishery bon bha kita ki departments ki bela ngi lala ban kampen bha shu tengas ngau hi ba le se hakipor ban man namar ba phi kene ki amendment jong kini ki principal act nakapor sa kapor ngi la ban amen te kan be hakajing start ka jong ngi le se mo kani ka team ka ban sawan hapo district council tenga nge hi scam ba nginang la ban le bon ke ba dang kampen bha shu ya kitu ki an ki bala da yang ka jonga nga kerpadrit ya ki paidbah jong kanong scan constituency ba sashisien ban scam kata ka jing shaniah hai kong ban scam ki jingmut ki jing perkhan bat khamtam banum sha ya lam bakla ha kino ki benta khamtam kum ha kini ki por
kijing sha elam bakla ki babun chai handre scam be hai kong bat scam aga jing shaniah ka jing kong ba nakaliang ka chonga ngakar patrit ka ba kinai biang e kijing job ka padon buram sasisen but nganget scam hero mangandang yai tre kham ha shu na banta ka than hi barok ko we bat ban chakri yo paidbah ba e jong kanong sken constituency da ka min sim ngau ye ka min sim ngau ret ba da ka min sim ngau lem